Kublai fi ki paralog bat ki log ki bei ki jong belai nga dap da jing sngongu yo belai bat ya don lembat pi ba page lang ba kana ki video keburam ngin ai shu belai kublai jungi long bedai ban yo e keburam kebaar yo wei poi baro da jing e ke jong try jing Jesus Christ and ai kublai pi leng ba kerteng ke badan bor ke jong try jungi Jesus Christ ngadon ke kubor ban ya sam shipi kibaya page lang ba kana ki video kata kalong naka na gospel jang u Matthias khat sau da khat ka ba lai pheu kitin ki bong kum ne henry haba ule i kata kele baka jur ula sngau shifting bat haba ula sedang ban ngam ula perta uda ong ko try to pen yana ngashim tang di kintin ke baong ko try to pen yana u Petrus men ba uyu i bo Jisu yai halor ka bat barok ki shifting Jisu ong what shifting dai manga tolong silor Petrus de kata ka donot ke basilor ko try lalong dai mame to hukum yang and one sheme u Jisu hukum yo tuan u hia na lor kalgi u ya haka lor ku ka duria u ya de kata ka bor ka jong belai hapding jong ka duriau wi berkata kalau bakala jur bat kalawan kata kajing shifting how bat kawan kata kajing sngow du jingkermen hapding longkum kini ulah sedang bengam no hangta lekut kalat udah ongkot rai udah perta udah leniar show belai udah ongkot rai tu pedem yang ni baro ngalong kibreu bat kini gisenran ki jong belai bagi long kibreu ni long thikum kini ni don haga jerong keling bat mentahi kepor ke bagi ilong ba ka leer ke bajur kau penki palo ka duriang kalau penki palo ka duriang kini kalau ke wajur ke bawan hiar ban yele persyak haduan rawan yele persyak yengi bat kini kalau kalong wan pen prai kata ka imlang ke salang jonge kini kalau ke wan ra ke jinge kata ka jinge lengba ke ngesem jonge ki paralak hapdeng kum kini tungin ya perta leniar syablai banang try penlong yangi kawai bangin ya long shitli haming ini teli banang try penlong kalong ying jongi kaying kumu Joshua badan ka jing rai try bagan long try penim kalong ying ka jongi penim ka imlang ka salang ketika kawan hiar tama bat kawan ra kalong haga ke jat penreu kawan don nau breu haga ka jing ke palo bat kalong hapdeng kini kalong kawan ra kata ka jing snow shifting lading don ka jing shifting haga jing ke palo ka duriau haga kum kini ken mau utrai jeng bakrau ubadan bor badang try penim yana lada pling jong ka jing shifting ting breu wan rau don na ka donot ka bandu ka jingkermen ulah sedang lane ka sedang bengam no ha kata ka jing shifting wan ra kalong ha kata ka jing du jingkermen pling kum ka jing kotlat kum Petrus wi kalong ba sedang bengam ngam syepo ban yap no
hau breu perkat kelongan sayap no. Aingo yu belai wang. Kau try tu penim yang hagen ya kabar. Ladang idon hapdeng jangan jing sengau du cingker man. Lakut lat ingin setang kabangan ingin sayap no. Don ubakam kerau. Don ubakrau. Utrai jangan jing em jang pi. Buta udah ulang Jesus Christ. Benang try penim yang ublay uyok sengau ifi. Lada pi lenyar. Lada pi lempak akamat jong blay. Kapor kaya ini mentah. Kalam kaba dai bahai ini. Bangin lenyar lempak akamat jong blay. Kum kena ke jakot. Ke jakot habau peseng. Ulapu bat umut bat nguit no i. Katu ke bip sen ke balapar ke sutar ikat khotnet ke jengka kata ke jinglang a bakata ke jing pisa bakata ke jing bakata ke kalau ke ketai ke met ke jengka ke dalam yar kalau ke bandalai im ke dalam yar kalau man pelaj im ya ladi ngin longkum kinir kumjo ban len yar rau belai ban pelaj im ya ladi ban pelaj im la ke jengka besim ngin len yar rau trai kum kene namar ke bod ke pop ke sutar ke jing em jongi kene ke be jong kene ke air ke jing syapteng ke jing du jing kerman ke jing in yar shoblai ublay mje ku swat ini bad ublay lo jongi ubat tiap iga dok nut ke jing mut jongi ublay jongi bagi kemak jong kolam kita shine saudong ada bersedang ke jing em jongi ke bekut ke jing em saudong jong ke jing enti jongi taki parlah namar ni tiap bau belai jongi ublay jong ke jing penem ukuneru Petros kumni dekat jong ke sangkti ban palayim ye skap namar try jong ilong badap dekat jing isnai baru ublay jong i badap dekat jing isnai namar ublay jong ke jing penem uba penem lading in yar ako kabaong na Isaya ngap Isaya khatar rekhot kebaar ong kumni hakmi ublay ulong ka jing penem jonga oh ngan syangya bak nganom syepting namar try Jehovah ulong ka bor bat ke jing ruai jonga la kalalong ru ka jing penem ke jonga hakmi ublay ulong ka jing penem ke jonga lagi kita nak peng jaga jing du jing kermen ni don na kata kalat ka bakun lat ka bangan ni sayap mong em don lat syu lade pilen yar lempa au blai hang ne kong hakmi bau to blai bangi syekri u blai bangi mane u blai bangi lepiang u blai bangi langit u blai jong aga jompi u bangi la ai tilat awal ka jong ka jing em u tau la u blai jong ka jing penem ka jong ulang jing penem ka jompi hau kan syangya hau try ya hau kalang ngin aji ialah ka jong ka bat ulong utrai Jehovah long ka bor juga ki jing ruai jong fi jong kan pen kalalong ka jing bedem jong ublay bangi syekre ublay bakrau ublay badan bor ublay yo smiao lada fi ong trai bedem ya udon ka sangkti ka bajing isnai bakan jablay ben keneri fi ban keneri kumba uyarap yo Daniel na kitab Daniel riu lenong dekat ke bakan riu Daniel ha bagi kem ki bread yo krem ki sing usim bada uang to ai bat unu syek to ai bodu blai me syekri baklem dapot un penim ya me pi kalam ublai na bam jekot ukpa bam jekot ublai jangan jong pi kalau ke badan ringkan ga jing jong Daniel ke pelai udah kata jing mensau ke pelai udah ketin gesing ke pelai udah ke besniu ke pelai udah ke terona kita jong ka jing penjot ke met ke pelai udah kata jing ya beri kendong yo bu i kata jing non ringkan jong belai ke angel je kelong lemado ublai kemat jong kita shine yo ke bot jong belai kelong lemado try na senda juga kamla ayai ke wajayo kelong ba pi kata ke bor ke jong try pi ke bor ke jong belai kata kelong yang ai pi bangin long kita ki beriban lan yar badang
Try pen em yenga kombo Petrus ulenya rakmat jomblai try pen em yenga ken ma kumaga jingelap jong Petrus kum juga sengi Pentecost naga kam ki apostol ala dong nakot ke basau po da shibun ki pat ikan tin lo kan tu badol ong ki bat wong to penim yaladi tu ai bangin yit yala ka jong ka jim bangin pait bangin bishar yala ka jong ka jim ni jila long kita ke beliau ki bala tip yo Jesus Christ ki bala tip ekhtien jong blai han reng ye menta kalong ye ka jing penim pat kalong ni long nem ki breu ki bala penim long nem ki breu bala penim la dang i la di kalong kata kolok be yang ngim sempat la penim hari ko moong na Jeremia pra na khot ka ba arpo kayom ot kala dir sisa bat kala yur kala wai yolese yang yom syam la pedim yolese yang yom syam la pedim kayom ot kala dir kala yur kala wai yolese yang yom syam la pedim baik iyalah dia te kadau kalong yang i kaong try pedim yang bat tu pedim iyalah pedim iyalah ong na kirom chipeu de khot ka bakat lai namar ununu baro bakat karpat ekerteng trai on pen em ya snap ununu balan yar lampada khamat jom lai ununu bakat karpat ekerteng trai ununu bawan yo lai ununu trutau la madam trai pen em nga on pen em yo komong Joel ar de khot ka balai pu ar te kan jiaro ba wai puai bar uba khat karpat ekerteng trai on pen em yo na bahalum sayon bat a Jerusalem kin long ken kita ki balai em kin lan mar kita ke Jerusalem bar ki long ka sayon bar ke Jerusalem kin long kita ki balai em ai begin long ka jat ben reo kin long ki balai em ka jat ben reo kin long ken kita ki balai em ban lai em ko ki long ki perlok ban pen em milade ban long kita ki ba like em kum ong nang ner sngu ngap naga Filipi iwe de khot ka ba ar pe pra bat klem da pen shet ting ya pi ha ka ai ru da kita ki nong shun ki balong ha ki ka dak shina ka jing pen jot han ra happy ka jing pen em ken happy ka jing pen em ken ka taru kalong nau belai ki parlok ki lok baro kalong haki nong shun kalong kadak kajing penjok happy ke bawat ke bawang try penem yang kalong kajing penem fi de te kadau ne ke por ke mentah kaya kala de ngai fi kalong ban ong try penem yang pet yela de mentah kalong yit yela de mentah kalong la pidang don ka pop kalong yela si pi klempat penem pidon ke kerteng ke nam jang ke jinge yo Chris pibat ke kerteng ke jinge yo Chris yele si pidang sa ka pop pidang sa ka ta jing jing long ke besarang Dia sarang hapdeng kum kini ken mau haga de sni ban kau ak pamudno ban len yang ar lempat ak ma jom lai ong try map noi ki pop jonga try jisu tau thumai no ka jong sarang jonga nado menta ablai jonga bangan lomu breu na ka breu ban yo diam ka ta jimap name ko try kum kini ka tai ka auria hari ka yo ka jimap name mela tau thumai ka jim jonga ka long ka breu bala tahu tumai kita don't know Chris kalau ka jim jing ka tumai kilo kuma melio kuma me la map yo kun strong auria yo diang biang ka burom halau ku haging kupa de ka jing kawai ka bakrau ang try map no ibanga la penjot ila ka jong ka jing try ai bengin nang banyo i la ka jong ka pap kumba uni dekat halor ka ding pena uang ba yang ada hokman syapan sitom kum ni namar banga lale ke pop namar ngalong to breu besarang sisya namar ngalong to breu pada hokman syapan sitom kum ni upai syu jisu udong syu jisu ko jisu tu min ken bau lem ninga ode le poi kata ke hima
ke jong mi utrai sim yu ka ka por umma noi ki pop ke jong usai no de ka por ka snan na lom kal bare ka jem jong la pen baptis de ka por ka snan ka jong Jesus Christ u Jesus recommend no yo udah ong yo mendong lempat nga hap paradise. Oh, ne ulok bapelih ulak kemen hapdeng bolong duk bejing kermen Henry ladong ye u ban poi ke paradise to pen im yela deh to pen im yela deh try to pen im yanga hakini kalong ka jinga slok kani ka khubor balingkot jong kani ka por ublen deker khwi fi ublen pendap pi de ka jingker ko bat ublai undon ringkat da kana ka jingem hakan ko por fi don hakan ko ka jaka fi don oblen don ringkat lembat fi lang bagan ke kubor lang bagan ke sur mi osngau lang bagan ke video hafin page hafin pusoni ken mau kolok be ban yit yela de ban page yela de kolong ba kaya ka por ka bala de ngai pi menta la de pi yak menta pi kelempat kelab amot la de pi yak menta ka dong lai pi yak ka pop syai pin poi kolong ba kata ka jing pensitom ka ba arsya kata ka jing jar ka ba arsya kata ka jing kodit ka bangi long kom don show balaban batang ka jing kodit de te ka daw kolong bunsin ngilong ki breu ki ngim sut nyau la ka jong ka jing ngi penjot kai la ka jong ka jing haru blay de ken kor nyau kor la ka jong ka jing ka jong de nado menta ko lok be to pin burom la ka jong ka jing ban sumar do menta long ba pin long kita ki khun ki jong blai bala yo ka jing map to blen ker khwi fi un pendap pe de ka jing sok ba de ka jing kemen ka jing o ha ka ying ka sam jong pi bat haki jaka kan kono fidon haki jaka trai ke jong pi bat haka jing hakan kono ke jing don lang jong pi bat ki parala ublai don ringkat lembat pi bat ublai jongi ubangi shekre ublai undeker khui fi unker khui fi woi bara tengi kwa ane ke por ban ye duai yo woi puwai jong ki bayo i lengba kan ki video ini duai lim ta jong pi lar pi don ga jing pang dari pidon kata ka jing sitam jong fi kono ko jing pang pidon kono ko jing sitam be pidon bu ikti jong pi ha kata ba pi pang nin duai nang me bu jisun pen khia e pi bu jisun wengno ka jing sitam jong pi bu jisun un wengno ka jing sitam jong fi ini duai menta jong pi kum jo lar pidon ka du jing kermen lar pilan yar ko try to pen em nga utrai ki khamat be isnai i fi ukunela ksangti banya rap ka jing em jong pi pinang ban ai kila ka jong HM pinlong ki khun ki jong blai ki bala pediang bat ki liot diang ka jing pediam pinlong ki khun ki bala pedim ki jong blai pinlong ki khun jong blai ki bala pedim ki jong blai de ni ke por tu ngi duai mta ki mat jong ni ki jing duai tu ni duai ko try blai nga duai ko jisu e ni mta ki paralok ko try ki lok ki jor badan ka jing pang badan ka jing sitom ko try jisu nga sneng ka jing pang ko try ban nga shak ka jing pang ko try leng ba ke kerteng no jisu ko try men de vena ko try men de pengkia no jisu ka jing pang ko try ha ke kerteng no jisu men de pengkia no try ya rap ki lok ko try ki parlok ko jisu bi asnga ni video ken len ya lempat ahmad jong kin long kita try ki khun ki bala pen em ki jong me ko try bagin long kita ki rekhut ki jong me jisu shi me ne ka por ai ti me ngadwa ya ble ngapa ne kon rat kini kerteng jisu hala kertaru de amen secisien ublen ker khoi fi un pendap ka jing ker khoi fi kamai ka ji ka trei kta hakan kono baka jing su ko jong blai kan long lembat pi ka jing ker khu jong blai kan bot ye fi bat pin em bat blai pin yai bat blai bat pila bani kendu bat ni leng ba kan ke channel bat nga kerpat ifi bani kersan lem ikan ke channel bani share lem sheki paralok jong pi ki paramarjan jong pi kat opi itu bani share lem ban ye share lem kum gejing kersan lem jong pi ye kan ke channel tu blen ker khu ifi namta ke borom jong amen.